Ha kawei na ki jingjia kiba sngewsih, ha kawei na ki jingjia kiba sngewsih, saw ngut ki rangbah briew ki la khlad noh katba uwei pat u la mynsaw jur hadien ba kawei ka trok kaba kit dieng ka la hap sha ka riat kaba jon kumba 200 mitar ei ha ka lynti khlaw kaba don ha ka shnong Mynnar Jirang, Ri Bhoi District. Katkum ka jingtip kaba la ïoh, la ïathuh ba kane ka jingjia ba sngewsih ka la jia mynhynnin ka sngi 16 tarik Nohprah ha ka por janmiet, katba katei ka trok kaba kit shi ka kali ka dieng ka la khongpong bad hap shapoh ka riat hadien ba u nongñiah um shym la lah ban teh lakam shuh ïa ka kali. Na pdeng kitei ki saw ngut kiba la khlad noh, lai ngut ki rangbah ki dei na ka shnong Ïew Sohksang, ba kynthup ïa u Bah Edward Nongkhlaw, Bah Taylor Nongphlang bad u Bah Francis Warjri bad u Bah Bankerlang Khyllait na ka shnong Center Village Jirang. Na pdeng kitei ki saw ngut kiba la khlad noh shen, uwei pat uba la mynsaw tip kyrteng kum Bah Benedict Syiem, uba shah sumar mynta ha ka jaka sumar ha Shillong. Halor katei ka jingjia, na ka liang jong ki bor pulit jong ka Patharkhmah Police Station ki dang pynlong ïa ka jingtohkit bad ruh la rat noh ïa ka met jong kitei ki saw ngut sha Nongpoh Civil Hospital. Bad hadien katei ka jingshimkhia da u MLA ka Jirang, u Bah Stanley Sohtun, la pyllait noh ïa ka postmortem bad la aiti noh ïa ka met sha ki bahaïing ki basem ban leh ne pyndep ïa ka jingleh niam kaba khatduh.